U la ong ruh, don uwei u briew uba don arngut ki khun shynrang. Uba kham pohtei na ki u la ong ha u kpa jong u, Ko pa, to ai ha nga ïa ka bynta kaba hap ïa nga na kaei kaei kaba don. Te u la pynïabynta ha ki ïa la ka jingim. Te ym bun sngi hadien kata, uta u khun uba kham poh u la lum lang ïa kiei kiei baroh bad u la leit jingleit sha ka ri kaba jngai. Bad hangta u la pynsyrwa noh ïa ka bynta jong u ba u da leh sarong awria. Te ynda u la pynlut ïa kiei kiei baroh, la jia nemsniew kaba khraw ha kata ka ri. U ruh u la sdang ban sngew kyrduh. Ynda kumta, u la leit ïalok bad uwei na ki trai shnong kata ka ri. Te uta u la phah ïa u sha ki lyngkha jong u ban ap sniang. Te u da kwah eh ban pynkdang ïa la ka kpoh da kita ki kop sop dieng ïa kiba ju bam ki sniang, te ym don ba ai ïa u. Hynrei ynda u la kynmaw bynriew, u la ong, Katno ngut ki shakri u kpa jong nga kiba don ka jingbam kyrhai, nga seh hangne ngan sa ïap thngan. Ngan ïeng joit bad ngan leit sha la u kpa, bad ngan ong ha u, Ko pa, nga la leh pop ïa ka bneng bad ha khmat jong me. Te ngam long shuh uba dei ba yn khot u khun jong me. To pynlong ïa nga kum uwei na ki shakri jong me. Te u la ïeng joit bad u la leit sha la u kpa. Hynrei haba u dang jngai ruh, u kpa jong u u la ïohi ïa u, bad u la sngewsynei, bad u la mareh. U la dem ruh ha ka ryndang jong u, bad u la ïai doh ïa u. Te uta u khun u la ong ïa u, Ko pa, nga la leh pop ïa ka bneng bad ha khmat jong me. Te ngam long shuh uba dei ba yn khot u khun jong me. Hynrei u kpa u la ong ïa ki shakri jong u, Wallam kloi ïa ka jaiñkup kaba kor tam, bad to pynkup ïa u. To buh ruh ïa ka sati ha ka kti jong u, bad ïa ki juti ha ki kjat jong u. Bad to wallam ïa uta u khun masi ba la pynsngaid, to pynïap ruh, to ngin ïa bam, ngin ïa leh kmen ruh. Naba une u khun jong nga u la long uba la ïap, te u la im pat, bad u la long uba la jah noh, te la shem pat ïa u. Kumta ki la sdang ban ïaleh kmen. Te uta u khun nyngkong jong u u la don ha lyngkha. Te katba u nang wan bad u nang hajan kata ka ïing, u la ïohsngew ïa ki jingput jingtem bad ïa ka jingshad. Te u la khot ïa uwei na kita ki shakri bad u la kylli, Ki mut aïu kine kiei kiei? U te u la ïathuh ha u, La wan u para jong me, te u kpa jong me u la pynïap ïa uta u khun masi ba la pynsngaid, naba u la ïoh pdiang pat ïa u uba koit ba khiah. Hynrei u u la bitar, bad um mon ban rung hapoh. Namar kata, u kpa jong u u la mih habar bad u la khroh ïa u. U te u la ïathuh bad u la ong ha la u kpa, Ha khmih, la katta snem nga shakri ïa me, bad mynno mynno ruh ngam ju palat ïa ka hukum jong me. Pynban mynno mynno ruh mem ju ai ha nga wat ïa i khun blang ba ngan ïoh ïaleh kmen bad ki lok jong nga. Hynrei haba la wan une u khun jong me, uba la bam duh ïa ka jingim jong me bad ki nuti, me la pynïap na ka bynta jong u ïa uta u khun masi ba la pynsngaid. U te u la ong ïa u, Ko khun, ha la ka sngi me don lem bad nga, bad kiei kiei baroh ki jong nga ki long jong me. Te ka la dei ban ïaleh kmen bad ban ïaleh sngewbha, naba une u para jong me u la long uba la ïap, te u la im pat, bad u la long uba la jah noh, te la shem pat ïa u.